ki kes ki pathamai ki bangiyo menta kasi ki long R4R na kini ki R4R East Khas Hills Khat Khandai ki bawan ki way West Garo Hills Iway na BSF Southwest Garo Hills R ki badina ki way ki total active cases ki bangidon hadu menta kilong Sanspa Khandai Pusan na kini Sanspa Khandai Pusan hapo East Khas Hills South Spa Prapunyo but na kini South Spa Prapunyo BSF Sispa Prapupra kiway Aspa Sapuway Armed Forces San Pupra West Khasi Hills San Ribhoi San Puway West Jaintia Hills Khan Reu East Jaintia Hills Khan Nyo West Garo Hills Khat San Southwest Garo Hills R South Garo Hills R but kibala recover manda kasi gilong Khandai na kini Khandai East Khas Hills San R gide na kiway iway na BSF but R na poki Armed Forces na Ribhoi South kibahap na kiway kies R4R ngot ki bangiyo thamai nila ong East Khas Hills kide Khat Khandai na kini Khat Khandai Khat Reu ngot kide ki high risk contacts jong ki positive cases ki badan hang ne po sor lai kide ki returnees West Garo Hills Iway na po BSF Southwest Garo Hills R kide ki returnees na po Assam kini ki high risk contact kide don badai na kitu ki positive cases ki badai ki banyak ya ki tourist taxi kidon kide ki way kendo ya ki positive case hakiway hala kisnong kumka Nongrem Hills kalai Mukhra kamulai kentong masar kade ka positive case di contact na pot Nigrems but namalki mene hapo ka review meeting ngilay keren don katto katne ngut ki breu hakapor ba ki rung bad hakapor ba ki pendap iki form ki jongki kala benlong na entry point kala benlong na ka test ka jaka ka testing ka point ka ka bakila yau phone number jongki ka jaka kin ai ubade ki ai bomde teng ka address ka kerteng snong ka kerteng thau ki ai ka bomde te menangi discuss ya kan ni namar kane ka jingle ka penlong baki breu ki kwa ban bore ya ka identity lane ya ka address ka bapaka badi ka phone number ka bapaka bad ya kaniru ngilap de hadin mengila sim ni ka collection hadin mengila test hadin mengina ngila penungkam menta ka online information ka bangi pha lam baka WhatsApp ni pha lam baka phone number ni siam baka bom tray kam ka phone number ka BKI te naka takadaw nakalian komen mentang isim ya karai banang ne syakmat kino ki bating lane ki bom submit back ya ki details information statement jongki sya ka authority jong government kum bakalong andang ilap ngin sapen sitom yaki katum kaan namar ka bapla kolong badon ki jaj briu ki bukum kita bangar ngai campaign na kalian media pin lengo abang apentip i kata bat wat mangi ka sarkar ngi lengo habang yakun ka dekat ma ka jungi kolong yakun ya unu covid-19 dang don pada ki jaj briu ki bukum kita ki babure penban ya ka identity ka bapaka lani ka address ka bapaka lani ka phone number joki ka bapaka te nang ne sikmat ka jingi keren haka review meeting ge jungi ka sarkar kala issue ke instruction ka batinga sya ki bor ki bapnya ya kini ki aka ba andang ilap ngin sapen sitom yaki kat kum kaan khnang ba kini ki jingle kin nam ji asu
bat kam tam bakan nembu kajing ya ki officers jongi ya ki head workers jongi ki betray made bat sngi nakabenta ban ai ya kajing tip marway katkum ka protocols kaba nila bu. I already told you what happened was, now we introduce one app where once the report received, health department, health team, what they will do is, they will communicate directly to WhatsApp. You don't have to telephone. Through WhatsApp, you will be communicated by pure positive ni negative. Te hakan ni ke proses ka bangila syemba nga ong pi de hang ta bangi syemba kata ka phone number to WhatsApp la banum long don ki bom non WhatsApp te rei ka phone de ban long te ultimately syemba ya kata ka phone number ka bom don hang nong pi kata ka de ka plong bangi sayo bangi sedetek bangi salam ba pleng badon ki brio ki ba ya ka information ya ka statement jongki hiru kim note ban ai paka kum baka de ban lo na kalian jo sarkar ngila kren da ka basai kda ba yaki bakum kiring beru trace out aning lasyen yaki beladap bat ya ka bandang wanru kena makin mele asu tambah yaki belale kamu ngin pensitom kat ngah ni kren hadin katu ke jingjia kabadai bat ka Ganesh Das Hospital ka sarkar kalathum ya ka wei ka inquiry committee hakaba enjalam da DHS Dr. Amanwar batru ngilabu ya ka deadline ba ya ka ni report dei ban penpoi sa ka sarkar hapo artayo hadin menglai syong ha ka review meeting kabang sengotenat ban ong hadin mangisyong ru kajing perkhat lang na kaliang jongka authority ka Negrim Hospital rengkat bat ka state government kabang akwa ban pentip akan ke janmit kalong ba ya ka plasma bank larai ba ensa set of no kloi kat bala hapo Negrim Hospital na kamenta kajing mentoi paj ba jong ke jelam megala jongi bat kumjuru ki paj ba jong ka North Eastern States baro kawe kabangi kren biang mena ke janmit kalong ba de ni yo ikirpot katu kan Italy ba kidang don susu kitu kitrok ki bawan kit yakini ki mar rep ki mariang nagi jaka keleng-keleng hang ne po ka jelam megala jongi kidang sya pendik kidang sya bat kidang syak pensitom kabang akuak ban penken mau ni kolomba katkum ka notification ka ba sarkar kala issue ba yakin ni kitrok ru ngisim bakidei ki hap aka kategori kabangi ong ka essential services kabang akuak ban penken mau leng ba jong pi yaki paj ba nong sok snong jong ke jelame kala sngeu ba wat pentut ai bakini kitrok kin yat namar ba philatip ikani kadika por ba penmi ya ki jor ki jep bat kini ki jor ki jep kidai ki bala ban put tang sisngi tang arsngi ngakwa ban kentu baro ba phimdei ban penwit namar ba kini ki trok ki barum u driver bat u handyman kidai ki barung leng ba jong ki entry points ki bangilabu apo ke jelam megala jongi bat ru omtang gata ngida isyuru ya kapas hakabakin le sya katu kajaka kabakide bankit ya kitu ki marep ki mariang ki johur ki jeb ki bakin nongrep ki lade penmi lepa harut surok kumta menta kajanmit ngila ai biang ya ka reminder syaboro ki discomstation bakin sngo bahabat kit khia yakni khnang ba kadnumbu hakajing yaki driver nongnya kali bat kumjuru kanumbu ya kajing yaki nongrep ki bapli ki ba menstep mensngi kilum kilang ya kitu ki jingrep jingriang ki juki lan ki jur ki jab juki bat janmit ki sade bat ki penkit
sya bar jong gejala megala jongi baro gawe adin mengikren hapok review meeting don kijing ya skutu bakla katukan ni kiba ong ba kipat ba anak sorkar kapenmi kodar bom sya asu ban bam dos niang tang namar ba katuka kis kadon ka kis ka ba jia hante hapok isnong lamin ya kasnong lamin bat ki katu kanetli kisnong ki marjan kade kijing sisa ngila advice chakilam ba u district veterinary officer ba kinsngeu ba ban sange swa ban bam ya lane ban thet dos niang katu kanipor kat bangim padyo ya ka confirmation letter napo ka government of India andeng layo ya katangin sabatai ka ka bangi de banle nang de sakmat tenrei sakiwi kuwi district ngiyo ke jingtip bat kata ke jingtip kolong ba don ki boong ba ke sorkar kala penmi yo kodar banum sya asu ban bam dos niang yang de bom sya asu ban od dos niang ndai ka bang kwa ban ong ye pi ko order ka bangi penmi mentai mat komba ar menai mensua kalong be tang arteli kawai ka interstate movement ngimsya ka baar ka inter-district movement ka membuat bankit yus niang nakawai ke state sakawai state ngimsya ka baar bankit lani banya de banya tet yus niang nakawai ke district sakawai district yakataru ngimsya tenrei within the district hapok la ka jong district yakata ngisya om tang banya de ya tet rei banya bam